Kasorkar jala menta kadang penkre ban kersan lang ka yeng jong ba lor sa nyota da ka ba ai kam sorkar no ka kurim jong u ka bahap menta ban sa hadu sangut ki khun kumman skudo hang ne ba lor sa la du ai la ka jong jing na ka jingwan thambor ki mender ha ishamati hadian balawai ka jelang persya si yedang sen hawai kan bo mo faru MDC ka thai ba titas khan ulai thu ba ka sin kong rengkat bat kinoi lam snong ka thai sora ki samla kan thup ikinong song snong kilalit ban yikandu yu mentrang ba ban bu sibun ki jinawa kan thup ban ai kam ka kurim jong ba lor sa nyota u MDC ulai thu ru ba mentrang ba ula ai ka jingkular halo ka te ka phang kan thu wat ban pen biang ki bor para ha ishamati krang ba ki pai khasi ki basa hang te kin dona ka jingsingan habai dei bat ka bai luk san ne ka bai lut bai sap na ka banta ki ba man saw bat ki tu ki basa punjula lut ki mar ki mata na kaliang mentrang ba ul ong ba shan un sakran ya kani ka kam ha ka sarkar ban le ya ka badan kam Cukup dia asal ke jing kular box yang ai lo cinta wa. Iya kata ka step menmit ngalayo ka phone call na kitu ki long kami ki samla bat ki rirang ba na ka than sora ki ong bangi kwa bangi kendu yu siam ki ong nga ban ya senran lang tengah lek bangi kendu siam bat ki bat din bala ya kendu na ka yang siam lapan pau ka jing kemen man yo ban ya kendu bat ki pakila ai ru ya ka memorandum ka ba dan ka signature jong ki pai ba jong ka than sora halo ka jing ja ka jing sia senyap jong Rusia nyota po isamati te ka mat de jing dawa ka ba ni kong na ki pai ba jong ka than sora ka lomba ka di bandan ka jing sengai ya ki trai snong trai muluk ki ba syam basa ka to ka than te ka ni ka bentana ka liang siam ula ai ya ka assurance ba penklan ya ka security ya ki force dan ya ki polis ban pek ban nom dan kanun nu jing syak pendik jong ki tai snong ki badan ha tu katanya samati kabaan kalong ban compensate ka banta ki bahi ngasam na banta ki ba mensang ba kumjuru na banta ki tu bayap tanakali kaliang ka government kala dep le ni banta tengah tarai don stang ka prosedur ya ka ba kin poi si tu ki badai ban yo itu ka cikerap na kalian jong government pe ka balai kalong ka jing dawaru ba ka government ka di ban compensate wa di tu ki kali ki ba syak bom syak tiet tu si te ka ni banta u ongan sapet la ka don de am garanti ban le kong ta tera wong la da ka don tena kalian ka ju un sale badan kam kawi ka banta ka ba ya keren ba tu si kalong ba ha ka jing dei bat I lok kurem jong ulus sya nyota de kani banta na marwa mo ngi atip ba sangut ki khun la e de tama u nong kamai te na takadaw na kaliang siam du pan pa jing snow kia na lo kani bu ong ba kani ke de banta ka kongsan de kani banta na kaliang siam ong ba ni se pan bet ban nga kum u local MBC kai ka pangila ban le na banta Tu kodon em kono ka jing kerang siam balong thungkam ne ban ai kam ni. Am ya katu banta lo ong man se pan bet ban nga local MBC habe de ban thungkam yaitu ilkurim na ngasngap na kajing kan si am te uru ukwa hi ban le am ta ong ba kani ka long ka very important ma uru sim khia ba kata Ka wedi be pui ka phang de ka balong ba. Ka ngi chitip ka ba gi ba la dawaru ban kam shu perang kati. Oh Itu kan no ka jing ya katu si am upon shai ba kat kum ka FIR ka ba la file tu ba file ka FIR udan lang tu si la pan shai ba nyungut te re la kem prangun te ula ong ba la file shu salai sangut te la ong yo tu samla ba le lang tu si ban pha biang ya katu ka list jong kitu ki brio lai phone ne lai sangut te nama itu iba file ka FIR in haban le katu kanta te na kaliang ka jonga nga shu kren nama ba nglaywan lang bat ki tu basni te nama ka dai dang step te le segi bukli ki kamyo e ko ban kren sa ki presru te re man ta ki wan na kaliang ka jong ki so wan ai ku blay ba nga kren ru kren hana lor jong ki pai ba jong ka than so rai